ne em ka jingshakri Blei? Kam dei ha Egypt, ka dei ha ri khlaw bad sha ri Kanaan. Ri khlaw kaba mut ka jingim kaba ym pat biang lut, hangta shakri U Blei. Bad u la kyrkhu ïa phi lashai, phi la poi ri Kanaan, hangta lei lei kham shakri shuh shuh. Tang ba da lei lei ruh em, ngin ym ai jingkñia ha Egypt. Tip nga kren ïa ka Egypt ka mut kumne, ka Egypt ka kren ïa ka jingshah teh, ka kren ïa ka jinglong pyrthei, bad ka kren ïa ka jingcompromise, ka kren ïa ka Egypt kaba phi pyrkhat tang ïa lade. Da phi kwah ban ïaid lang bad U Blei, phi kwah ba un kham jubab ïa phi, phi kwah ba un kham pyndonkam ïa phi, U Blei um lah shah ïa kaba pyrkhat tang ïa lade. Lada phi shakri U Blei, tip ïa kane kawei, ba ngi shakri ïa U Blei ym dei na bynta ïa lade, dei na bynta ki mynsiem kiba kordor. Ka Grace Worship Center kam dei shaphang jong ngi, ka dei shaphang ki mynsiem kiba kordor. Kam dei shaphang ban riewspah ki leaders. Kam dei shaphang jong no jong no ruh. Kane ka dei shaphang U Blei. Namar u la sei ïa kane ka jingshakri, ngin hap ban kñia, ka don ka jingkmen. Tang ba ha Egypt te da lei lei ruh em, ngin pyrkhat ïa kiba bun.